Ini kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jing ya keren. Markmat bat kikirtong. Mentapat bat ngah udon sawai kertong. Banyakun nang tay na po molai constituency. Bat utaw day kertong jong ke BJP. Uba Wandan Bok Cerwa. Ngapidang sobhai pi ba Wandan Bok. Hakani ka program kajungi. Kajing ya keren markmat bat kikirtong. Dia hakabeneng kong mah. Syukwa ban kali na pi nomor ba pi day unonya taksi mah barok sikta pi im kamai do nya taksi day no yalam jog kaseng jog nya taksi mah ka se ka daw mo penlong pi kan ban rung sa kanika politics hakabeneng kong ning sabe ang suri ban ai khuble pi ka BTC TV ka ba la lumlang mo ngai haman ki program ngai ba pilabo ya kani markmat bagi kertong tengah sultanat sikadai nagaliang kajong arab kanyo ya kani kalat banyo nya keren phi ka channel kajong phi te ha ka ba nagaliang kajong hi ka jingmi sakmat nagbanta banya khun ya kani ka election ka mamta sa kiyang dorbar thawan ka ma khongsan kalong mangai ba ki babon ba ki jing ki jongi ngi syukut tang hasla ha ka ba khamtam ka ba ngiling ya surok kalong bang imat be sibun ba ki jing tenjo ki baharukam namar ba ka naglang sarkar jungi kam semadan ya kanu ka policy te kadi kata ka jing kwa ka jongaru kalong ba ngan mi samadan menta ban ong ban pensai pa ba nakalong yeng long sam walangan dunaru ka yo ka kot Henry ngam ban si nagpanta kabit kabyang lang jong pa ba nong song snong hi khamtam jong mulai constituency ba nang ba ka jalahi brokoi te kadi kata kalong ba ngakwa ngatrang ban ngam sakni ka jali bat kani gande hiru ka wei pat na ka banta ka jing sakri ba company ba kham ha su na ka banta ka jai ban rio namar ban sukut bai tang ha ka bai dei ban si hala ta surok ru ngaso kampoi sa si ndi dak bangam pat ha kani ka banta la dak pat ba jong ka snong maulai ki aya ka lat hanga banta kanti ngan wan ra ya ka jing kelai ha ki bobon ki banta om bangin si ha ya ne sa tang bangin si hala po surok te ngi so thu mo kajing im kumu nonya taksi mah kadai kajing im ka ba habnya kun na kajing im kadai ban kamai ka ji ban biang jing ton kam hi ngasem mah tingi yu iru ba bun sien ki break ba mi hakani ka election ban yakun election mah kidai ki breu ki ba yo ba kot ki ba dan ba em mah ka wa pen slur la se pi mah kum we ni kin nya taksi ban ba fidai ban mi sak matin watla ijing yo idai barit pimdai ba hespa ne bawan na kayeng ba rius pa ba penslur ya pi ha ka jingsi sam dan mesem dan ba penslur menuru ya nga bat ngayat be hi kat kum ka an jong ka constitution jong India ba kum nong song jong India hi ngimang ban nginya kren atang ka spa tong beri budan spa ula ban yakun yak election Henry unu ba labyang ha ka nu ka lan baro udan ya ka hok ban yakun ya ka election ta kata ka de ka jing penslur hi dalade lade namar banglamat ik jing sisa lamat ik jing kum ha ka bala kit nong kuma fikran menai ba ong ba nong ya tak singi mat sibur jing sisa ya kata ngi tengku mau siang be mat bade halor kita ba pini ba wei do taksi umju khami ba kintap kikmat thleu be kikmat teng pertang ka khamsuk ka bathat ka bormet ban ya ka bathat ka borjabing ha nong ya kali kilong kumta namar ba ladambiang kamai lasa hala sa kitra kali ladambiang kamai lasa hala sa hayeng hasam teng kakme ki khon lani hayeng hasam wei bola mi hi na yeng malik bala kimtip lan yo bala mi yo bala rik la su ordar be dalawan swit saban thit kata jarang khat ba mi yo ai pat thit kumno kum kita ki berkhot kalong ba ngayu ba ka sarkar jungi si saban thaulat na ka banta khamtam habi dei ba ka kamai kaji mak ki bala man singi sedemit te longkam jui te kini ki sarkar balet no kan longkam jui kum kita te nga sim kani senjam ha ka ba ngan yele ban rat khong no ya kani ka jing sa iben ka jungi baduk barit baria kum bala bana ha ka ham saya jung pat ba ki yong ba dai bri baduk bri ba sebala man singi sedemit la not ban ya aireng ban ngi ki hespa te ngong ya kata ru ngam sui kadi kejing penya jong blai try kan nong bu nong khawi hak ban kong hap ai ngo yu blai ba ula aya kam sim hangala ba nganya sakmat hawi de uni kam
namar ban ong ban penslur de kiwe hi ya kamon ka jonga msim nala namar ba ka ke berkhot ka sap ka bole labu bantah ngi kun ban riu kalong bi halai jong isap halai jong italen kiba ngi la ban ya sakri nam tak jai ban riu om ban penslur de kiwe pan balai per pi jid yak sang BJP mo namar pi kun na molai ha to molai ketika senang persia apa mo yagi bri na bar jelap kiban wan war ki per ki te molai kin ada ka e ka daw penlong pi ban yele na BJP pi ka daw nga sim ya kini ka rai ban hab yele na ka parti BJP kam dei ban ong bangin ya pet yang ta ka seng hot ngatip ba kamu senang molai hi ketika butlum jong jai ban riu te sin mong butlum di resort rigid urisat jong jai ban riu te henry kajing kren jong pat ba babun malang ki yang balai rung sakasang BJP henry kajing rung jong sakasang BJP ba ngalamat ik sibun ba kajing ha ba khamtam hakini kisan snem ki badang sulet mentan kawai kalong ba lada damdan le so khaw yo nak sarkar BJP ngathrai ngi ki baduk ki barit ki baria ki bakup siliang sam siliang ngi la suyap than om ngiyap covid te kata kadai ka ba ngasim ya kini karai ba ngan hap hikmat sa parti BJP namar bakal le bha yang kirit kirya nadong hadong lapan biang wat hadu wat ia ka school ru jing sisa la dei ban ong ba ngin yo ban lik school na do kelas KG hadu post graduate henry kum kolong mentah ni pok mi klia jung ngim yo bukum kita ke ik le na kalian kini sarkar kum ka NPP ru kadai ka part of national party henry kum nu kam ban solve kum kata kam la ha bakut hap khmi man nak sarkar BJP la pi ang nu parti la di parti rulum na di parti national party la ni mo ha bakut hi dala job election kin lila mengi pat ba sya ka parti BJP kata kalong bangilai nomor ba hapo central hi kangdon ke BJP kinamla ba man thau partai hang ni tang daki dang ni kisang kibarit kan tiki hake so hi bar ke BJP Henry mentah kalong ba kumpat ba nong song jong nong mulai ru dim sutho ba ke BJP ka sensar mentah tang kat nus nam tang hapo sipos nam pras nam mentah ka sensar ke BJP hapo ke India kat no ka jingkala jong ke India na ka jinglong chatrai men swa ha ka yo ka kot hapo ke India Henry mentah lakio kata kum kita i berkhok long ngidi bani i jangai kan kum kibre bala nang la start kham tam kum ngi kinong maulai ngidi bani i jangai ngidi ban pet jangai kum kita ngimdi ban pet tangi ke parti BJP fi suang ba ke parti BJP kadai ke parti ba persak Kristan kum kata ki berkhot hanga ngam lawan pedang mo hanga hi ngam lawan pedang namar balai lada ke parti BJP kadai ba persak Kristan ngathrai na karpat ya ka forum jeng ki Kristan balang Kristan brokwe ba ki la dei ban file da kenja complain syakut ba kilapan ka sarkar BJP kilapan ken ya constitution jong kri India namar hapo India ngiburam ya bro kijat nyam kadai ke demokrasi country kadai ru ka secular country ngila man yamani ya kini unu kijat nyam khamtam kumyangi le ki ST mo kidi ban sai bhai kane khamtam kumyangi le ki ngide ki scheduled tribe ngide ki tribal kaba what ka UNO ru kala itu sha yangi ba na house nem khantai pa andru popra ba lawan ra dak sarkar kongres ban ong ban penkelano ia kata ka jinget mo man long ka way ka uniform ka jinget pok India ban rei hak bakut house nem khantai pa nyupsan bade pen scam biang ke parlimen ba ia ki ST kila ban kelaniam kat bakimon rei ya ki ST status ka jungki ki di ben yo bet kata kalong bala itu kerpang yangi namar kajingyo kajongi ke jalaru hapo megalia om bala itu kerpang ke jala megalia ndela itu kerpang yangi kum kejak benreo kaya pher kuma ainuk sana kaya pher ba kajingyo kerpang jong hapo Kashmir ki yo kerpang ke jala ndek kim simla yo kerpang kum kejak benreo tede halor kata kadau kalong ba kisna propaganda habi de kata da ka ki ong pe hapo Kashmir manta ka sarkar la penduk no ya kajinglong kerpang jong ke jala namar balik kidon ya ka hok ban penduk namar hang tei labun bam itu kerpang de tak jai ban reo wat hapo ka UN euro ndri yangi pada hang ni hapo ka jela meghalaya kan ni ka khasi states ka jungi wat hapo ka constitution jong ri India ro kadon ha ka first schedule jong constitution jong ri India la thok sai ba khasi states ngilong kerpang
lang kila di man puli hai kum kita te halot kita kinong rim nadu usnem kat khandai spa nyu santer ter hadu kat manta ngingi yo lai lut bet lada ka jalami khalia kala bandu noru ndre ngingi yangi kin ithu bet kum kajai ban rio bakar pang ha ka parthehi bro ko we te de halot kata kinong rim ba kim dei hiru banong man sikok ngu bet man sunget bet leng ba kin jing sna dar jong ki pat nong song jong hang ni po ka di India la ni po Meghalaya ban ong ba ka BJP ka le kamta ka le kumde ka le kumtai lada ka le sa kamta ngakarpat di kibalang kristan bakin file da complain sa court abi da complain sa court but ai ka court beran buram kan sabisare kata la ka dei ne kalat pi kumolong manta pada ki khamna ta pensisa haba khamna pensisa kumut yanu pin kenno kata ka di jingkli ngaru kan habu yanu pin kenno ya parti BJP ni pin kenno ya huwe par parti ya katangin ma banong kuman suang man hakani ruki ang balasap pra kita ki yeng mani kristan lang ni kita ngi hang ni ngi di man suthu sai ngi smodon bok kum kitrai ba ngilong trai hak khando ka siap mo ngilong trai khando ka siap ka ba sakiwe pada kijala kimlong trai su ya la ka jong ka khando ka siap mo kum bala batai sai mo kini ki SC ki schedule caste ladap kran syairu ahmad kaan ba cisin ba pila kela kristan pil do no ya ka SC status ke jongki ringi patang ni ngismu don bok ba ladang ikela kanu no kaniam ngila man kelaniam kan pangimon dakan ngidi man kan mau ya ke ba uba joy Ukraine ya gini ma u nomor ra ke district council Ukraine ya gini hapo parlimen da ka ba u khasi jungi umdan niam kan mau ya kata u khasi jungi umdan niam kinang ya be banyak kelas away kelas ngimpat itu tadi kalau kita kinong rem mangiyangi ni itu bar kum juru kajing pen prapat yakinu ni kenja yeng namar ba support ritor the land is belong to the government not to the landlord kat ba hangi pada hang ni po jala miglia the land is belong to the landlord not to the government kam kala ya per ketangkar kombat khendo namar ba ka bar khoj long mangidi pen pusan bahate namar mentari ha kajuk sai menta tang haslakti ngilak ban klik iki babun ki benta bangin tip ik jing sisa te halol kita kinong rem kolong ba ki de ban tip ba syo ban kin thok kan tengah kerpat ya ki pat ba jong mulai ru khamtam ngili hang tai ngi song tang prakasi ngi de ban tip ik jing sisa lada dam dei da ka jing le ba jong ka sarkar BJP ngatharai ngi hi no mulai ban kong ban ong ba ngin ya kerdo kum yamat lam siki we ki jala gitu kumalong ya ki we kertong mo ngisat kali iki matrekam juki ki polisi juki kapuli putih karep kadang repi pide kortong bakam per ba hakani election mentam na kamnya taksi syaka kamya election dengan kata thani kita giwe dei kan kli film ta dei kum uwe ne kinongnya taksi ma phir sothu ba thrai jing jing pajba ya shram sanang pikit iki brio po kali batai kayo kot juki kalong kumno ka kam kajam juki kalong kumno batai sa khandiat sepang kata ka jing pensngeu jing pajba si iki jing babun ba phi kandu wei brio man kasngi sipang do wei degi hajar ngut ki brio batai khandiat sepang kata ka jing se bagi pajba nanti na than molai ki pensngeu ha phi ken ka jing hi jong pajba hi ngatharai kamye pher ba ka jing ka jongi kinong nya kali namar ba kajing feel jong sarkar ban snai policy mo kata kadi ban kong ha ka bangi hab yak ngam jaleu ha video kane larangi ekran dukan khamjrong hathrai namar ba hadu kat manta baling imat jing kumpat ba nong song kali ngai haki comments haki social media ni kita ki yang ba driver taxi ba le meng driver taxi ba le kamne kamtai ndrai ki de ban tip yak jing ba ngi kum nong nya taxi pi kum ki nong nya taxi hadu kat manta kim sim na itho kat kum kaan mo msem la itu kat kum kaan lada dei bla itu kat kum kaan kat kum ka Central Motor Vehicle Act kat nais pa pra sisin me pila ayek permit pide ben penbiang ka jakayang kata ka de long ka jaka kamai henry kemolong hangi pat hang ni su ayek ka permit enti pa kasuro kolong kat no jing he bat hai un bu jakayang habakut pen kelas opdung pi teng kelas opdung mono driver ru kelas opdung pat baru kelas opdung da ka ba teng upai ba subat ya kali tang napok lenti tang su yang khendiat ru bi surok ibarat mlong man yang la suang driver bele meng ba kumne kamtai namar beli kentiu kumno kan plus nang ta pada ru ki pat ba ke di masuk tho ba ka taksi ke di ke taksi ke di ka higher system ka ba phimla ban ya kit
kemakit mengi mentamo yang menyakit sharing system henry ngi patang ni ngi pen Kenya kata kendon an jong ke Central Motor Vehicle Act da ka bangi i ba ki ba kiduna ha ka yo kokot kai jung duna ha ka yo kokot na kada ba government hi kam nang ban thaulat kum no ba jong i kin yakiyo ka kamai ka ji mo te kata ka di kum bangi i ba ki ba hi sekren ba menswa ha ka por banang senchar da ki we ki rio start mo kum ki nong thauan ki bakpura ki ba jong i kinang ya kamai ka ji da ka lenti ke babiang henry kat bang ha ka ni pateng ke jungi mata pada ha ka ni ke juk jungi mata ngi ba kinong thauan kim dei kinong thauan ki dei tang kinong mi khmat ba ngi lak panon kam ya kita tangkum kinong mi khmat namar ba balai ha ka por ban jet ki MLA ru kita ki legislator kalong ba ki yang ba to jet nong mi khmat tapi kalau dia penduk kita i berkhot ngi tangin jet ki legislator kan manta ba usam jinge ha ka be dei ba kayo kali na ingan kam ya kali dem kita ngan penyang na kali hak bakut mar sisin baya dak sharing system lada way passenger la song lupa apa kali ni udah director nak ya tu driver sano bu dem ban penpoi lada subu nuksan ang ba song ua nong thamai ba long ha chang kinwan saki ba nasa tham sakmat pakin penyang ki nong mensong ba mau lai ba hapong em namar beli utu director baningkong basong ula batai ke destination jongi ba sano ngilet Henry pat ba pada hak jing pitar ba mio kali. Wanra man ya kata jing ya keren dom iwe pedang iwe pat. But kajaka yang jongi kali ru kambiang. Hado kat manta ke jing yang ke jong kinunu ki taxi stand hasor selong. 95% ki dei basu yang illegal ba ya posro. Da ke jing ya stu jemut ba ke police department kata ka di tang jing stu jemut bani im jak po lang henry po sorok melahir ban yang hab yang be tangi ki proper parking place kemusong proper parking place jongi hang ni ha soslong beran de tang tham yumlong bat hapo mau karang te mo kata ka di ka ba ngi nang i hado manta henry ka sarkar ken jing sisa ka di ban thaulat te kumbong ba manta ka 1000 tam ki local taxi ha sor ha ka East Castle district de tang soslong ha ka East Castle district tiba pihak apa cakap East Castle District ru kelabon. Badan sepuluh salah side lah kejong badan seorang side lah kejong badan saya Maurung Kenang badan saya Smith badan lagi kejong. Tahu kata kade kajing jong ki driver taksi pikiran. Bar kajing kajing kan rup kali pikiran pi. Kabang ngam kata kajing kabang ki pajba pisong kali ta pisong passenger. Yo tu kana. Fisai filai kuliang. Fitre you kakam kedon kene kajing pen pau jing kata. Ki siang nasi kinong kayi jalan kinong kayi ketung ki kilam siang taksi kajing mut cuma kalong kai kajing lab jong pi kum driver taksi mo ba hatu kata kajing kadon em kajing ut neki pajba ya ka jing hiar kayo kot joki na ka biang ya kata ali kajing ut jing pajba ki ut mo namar ba dakan mau lo no hapadang ki commercial vehicle bar kinong song yo lani ba kinong le yo ni ki arangkat lada biang kamai kinongnya kali kinong song yo ki biang kinong li yo ki kham aram te henry ko makalong menta ke ke ba penlong ba ki pajba ki semjinge mo kajing kendo jinge pajba kalaya herbak labak ba kitu islam ki pamanswa namar hak islam pamanswa nuksa suai hayo do la pipoi si pau je ban meru nang hoi hoi kayo namar balai ba kayo ko kanang kiyo hati ki por henry menta pada hakini ki islam ki ba lalet no kayo ko kelahir sumudor kai phise katkum ka statistics ka banganga calculate mo kalong ba kayo ko jong we pu we nong song snong hapo jala me kene jongi ha ka system palat nak propojar to pimudor ayu par orang ta kat ba hangi pa hangi dan da dut da ngap sudah kilat ban kamai ka ban laban ya ki ban ya kamai ban yaksar na ka banta kalawai jong kilong din jong kebun henry ke government hi kamla ban thau kita kipat ba ki kran kata nam kajing bamla ban thau ka government ya kita ki policy kumno ban kentiu ha kayo ko kon kawan ra ayo pat ba ban ong ban hab ya khnyum manta te kajing kipat ba ki kran ya kata banta ka bangi kendo serum seneng ki kran ba ya kata ki ong ba ngimlali namar ba ka sarkar kam ailat yangi bangin yo ban ya kamai la lut henry hak bakut manta mun ong no lada song dukan ru labu da kapor nadu khamtam ni ki khajna ki belai fujat te kum kita ki berkat kan te penuksa menta kum kinong rep
Ya kinong rep hajing siya kila ada ban naka sarkar kila ada ban persang ban ada support rate. Mo. Banbo ya kita ki jaka banbo ya ki marrep bakin numput siya ki mo bakin la ban yai dia la ban khayi hagi sngi banangwan kum kita kam don. Ndeka sudan tang themo yong playu themo yong. Ndai hamo yong kan me dektin basai ba mdon nong rep su hang the. Ding siya kami kini ki yeng la de banbo sektu ki jaka ba kena kambun kinong rep mo. Makin pat yo ban pankit sasor kin stok sohang tu. Hendai ko makolong mantapot one kit nang thin jaka basit one kit sani jaka bakriat. Labo sang tu katu ni sngi jarang khat ba mlong sakayo ka hat la subret no. Kita gede jing ot jing pat ba. Te ke jing ke UI ke jong apa deru kolong ba lada nagleng jong pat ba u ibet. Nganya le ban pengkelai kan sistem. Kenang ba nadu nong belas ni hado kisakri sarkar. Kin bit kin biang kumba ka manifesto jungi ru kala batai sai ba mentagi kisakri sarkar ki yo 50 commission ten nagal yang ka jungi ke parti BJP ngi yong bala dangiwan ha kabor ngin mara no ngin kala no saka 7p commission kan long thik kumbalong po Mizoram Mizoram naru masnwan ke BJP naka 5p commission direct by saka 7p commission tem ki khamim makiru ndre kum makalong manta lada kini kinong aikam ya kinong belas ngi ki jungi mo mar bo kia tung khu bangi kidai kinong belas ngi kinong belas ngi menta kini trese lada kitu ki we kim la ban aikam hakador ba biang kata kadai ke jing hiar lada ki la ban aikam ki ru yo man kamai kinong song yo ki la ban yede ki nong ya kali ru ki la ban khame bha kamai kaji hendai kum kolong menta lakta lu te yangi la susah penon kam tangkum ki borni nyat kejat hakini ki business politician mo ki businessman politician kiba kwa ban kamai spa tang dal dia de kumbang i ba kibun stang jingte haki yeng sarkar mun sok non nuksa kum kat kam maulai kum ki kran ki ba kat kam maulai ke jing he jong mulai bat dak ba buram ya ke mulai tang dorbar ngis ngurem pat te bangimdon tang ya ke jaka sumar ke babit ke babiang tang ka wei hospital kamdon hajing sya pa mulai ke di belong pedeng nak banta ya barok lang tang ya ka mosna mulai hendai ki bawan ki thamri bhai ki bawan ki we ki jakaru ngatharai kalong center te pa mulai ka baya jan ba ki yodo ka jan ba ka khandailat ka jan bar ka new selong ru kum ta ter pi kum kita ki bro khot ban nak liang kila ayu kan kini ki bala ka sarkar ka bala le nganu kono ki bro kila ayu kimi ite tang ka taru kadai halor hang ta te kata de te menta ki sutai tangi gitu ki PHC ki CHC ki building pin pet te people ihe bela ima ngong trai da poi hang the trai ki da wai de sin ki doktor ki nurse mo ki batre po ki health sector nga trai ki ngong ki labiang de da poi hang tum dan ie te ha to kamlong tang jing pen kamai spa na man taw jong nu he spa man chpen sna kai ti building behe kat ba nong trai don da wai de sin biang kum kita ki berkhot habi dei ber kata ka puli ka puthiru kat kamulai lajan sunflower jar tam kinong thabot tanggawe government college ngimla ondan tanggawe ke school sarkar ban penbit penbiang na kamenta yangi ki beduk bakordo ki ba kup silyang sem silyang ki ba belama singi set demit kum kita ki berkhat mla man penbiang ha bukur habebe be igini ki skur hapsia be doktor barem tega kata ka de ke ba padba hi Ukraine ha ka pa be song po kali namar ba yangi driver ka an ka kham khang ban ong ban set kelut ik skor habangi ya kendo bakinu ki beri ki ba syampang hiju ya ther hiju ya tai makide kita ki ba ki patba jong kasna mulai ki ba kasna mulai hajing sisa kala de ke we nak snok bapau nam tam hendrei ngimdon i pat ngimdon ye hedok kamta hado kamanta ngakren sai ba kamulai hi kadi kham develop hakapor jong ba founder strong kaji bang kwa dor blai dak bobrom kadang mai nang la penora ya kata ke development kidang don ki mati hendai kiwi kim don mati eru ya hi kum kita te nak leng ki patba hi ki pen pawi kata lada nek leng ka sarkar hi ka yele ban thawla ban ha ka khamtam ya yo kam yo jam kai yo ka kot ka ki hendai kum kolong man ta pat ban thawla ya yo kam yo jam ru ki mai la namar balai ba yo boduk hi ki ko man sepenon kam tang hisin sansnem kat ba kinang thabut de ki bun ki boduk ban yo bodon ba em kata kadai ke bangang ki patba ki keren kan tapi jukran mah apor filong gubno yalam jogi driver taksi mah pi jukran ya kadai ka jeng penmi jeng sarkar ka
iki bos sarkar kali sarkar mo ha. baki kini ka kamai jong kita bar taksi mo ndai ka sarkar ka panmi kani kong ba kanyarap yu baduk ro nomor ba lang baga jingmi jungi kali sarkar ka dor jungi khamjam ndai wo mentari ka jo ka dor ya ubat kita bar taksi kisim kai ba fidan ban ong kin lor kani habire begani hi nakaliang jungi how to slam arjar khatway hakapor ba ka sarkar ka sedang introduce kini ki bus JNN URM da ka ba ngingi la ya kendo yo transport minister banang su ba SDR ling do bang kwa do blame ngila li kendo hati ki por ban ong ban ngila buru ya ka mamurnam ka jungi ba ni mana ba phin ai hakinu ban privatize lani ban ai kita ki private agencies rei la da pi ai kini kali to ailat ha kita pat ba nong song jong jalami kali bikin yakinu ki badan ha kasap nong bikin kamai kali kin penya maki lada ang kawai kali nai wei breu bat un hapsio pada itu khajana sarkar ka khajana ka sarkar kayo nong utu breu ru yo jemen toy dem de kita ten rei ko maka kata ki iber khoj long kampoi pi habakut ki privatize kini haki agencies ko fair te sin privatize haki agencies ngai itu ipi kelong ba kuma pi menta kibun ki besujat rathai hajing sisa ka sarkar lada ka kwa banong ba kejelakan kieu kalau ada periang ya ketu ka memorndam ka jungi ya ketu jinga jemut jungi ba IT kini kali haki pat ba daka ba kin tap dak kerteng kat bayo lada pi IT hawai beri matai kali hadu matai nang ba ba hak ju ka por pada ru to kata ka dei ka ba ka sarkar ka kamperiang dem dei tenrei nakaliang ka sarkar haki snem menswa kalong ba ki IT no hangta da ka ba ki la penbit ki ong ba pisong na se eru tang sanang ka but pide ben song ba pide da sin ba pila song haknu no kali sarkar pide ben sim tiket la da klam ka tiket fan kala ya ki tu kinong song kata ka de ben kong ki la sa penbit sanang ka swa te ho ka ya ka tu sanang ka tang ka tu ka ne banai henri hadin nang tu pada nong kumta ki sim ba kum ki kali ba siu khajna namar ba kawai ka kali kamai kadi bandan project ki khajna te haba project ki khajna te kamu kini pada ki bakham siu ai kumno bakin penrangkat dor te kata ka jingsim jongki ya dor bai kali ka ba pat ba pada kini uut penban kini ki bahap siu saka sarkar namar ba hakali kamai hap siu noduk ka passenger tax namar balai ba hap siu passenger tax mar utrai kali pada hap siu direct tax saka sarkar ulong ba usim indirect taxes from the public and paid direct taxes to the government kata ka dei ka ba ngi la ya kren ya kita ki berkhot te bat ladang ngahi ngawan hakabor ngan pen kelai kini bat ngi di ben pendu no si sendan pat ki an ki ban trekam kum trekam menta kalong ba ki trekam ya ka an ka ju ka an ka bengi trekam podale ya ka sorsilong hadu kat menta ngisu nam ya ka kum ka city jat bengi yo states henry kat kum ka population pada kam pada ke city kadang ditang ka township keren saya kata da ka bobrom ya ki nongpet ya ka neru gidi bentip ya kata markat kum ka population jungi ni pok jela Shillong is not the city kadang ditang ka way na ki township henry Shillong jat bengi yo state pada kum ka Meghalaya la sunam no Shillong kum ka city kata ka di henry ki khajna pada ya ke ke ba penyat nak central government nang the hangi hangi ru kaya nang kum jo la khanya ya ka Shillong kum ka we na ki metro city kum namar belai hadu kat menta hapok ke Meghalaya jungi menswa ya kadon kata ka Meghalaya Motors Vehicles Rules henry hadin nang tu pada nakaliang ka Meghalaya ki khampan kam shu kita ki berkhot natip ULC ki nong thawan ki jungi ki MUI kum kita ki berkhot yang mar ki khamat ya ke jing mo ban mat chuan na banong na du ke jinglong jenjar ke jinglong du hadu ban da kiu ba khlamat yo le si khlam tip ikum kita ada de ba kitip ne gila di ban phai gila din phai din ya ke to ke Meghalaya Motors Vehicle Rules ke babla don lupa man chwa henry kum kalong menta pada ngi ni pok sit jungi ngiat lang da ka ju ka katak Central Motor Vehicle Act lada nang thi la pen kiu dor kemut yangi hang ni la pen kiu dor kawan ang ta kum kan nuksa man ta lada uslam tak man lik siu ya ka wei ka kot man nak pratli dan lagi jong khaja adu uslam mali siu tang si singiru kum yak fitness ki fain san potong ka si singi hak si banai khasan spa yak pemit chpawajar si singi
lada fail tentang kumkut hak singi robi bara ni si sonde ni si no kum hak si monde tu lah siapa pi kum kita gi berkhoi kolong bangi hang ni kolong bangim don ni kita ki lawmakers pi ngimdon ni kita ki lawmakers ngimdon ni kita ki legislator ngi sudan betang kita ki nami khmat bet ki basu penbet bet yang ki red kiria tangata te lada ngi wan hi ka bor mo nakaliang jong ar rapat ba nong song jong song maulai u ibet yang ngan pen kala bar ngan snai polisi mo ko polisi kalong ba ko ngi menta ye kini ki hak jela jong ngi dan state road bar ki national highway te menta ko song no state road kini ki keli banabar kimbet makin rong namar bagi kram siu khajna i ru em saka government bangi pada utara jelang ni ru sisen bangi labu ya commercial vehicle ngi hap siu khajna nak bentak state road jadi halor kata kanong rem bat ngin hap ban pen km biang ya kinong sensar bodon borom jengi kum kcm kikme makin don bor halaka jong ke it ke hima ndai kuma kolong menta kim don bor menta wan kali asam nuksan tak borom ya ke jela asam kawan kali asam karung sadu sora haba karung su sora kamde su ke national highway kalau di state road hang ni state road pada ka hitung ko bak schedule area te schedule area pada kini ki bakam siu khana area am sak schedule kim lak banyak hendak kim kolong hadu mentabik ya sahu balik kim snate kim kita ki policy hak jo ko por ban thaulat ye ki khun ki hajar jong jalame kele makin thaulat makin yo kam yo jam kini sarkar boleh camdon hukum kita. Ban thaulat pada kumno ban kamai pisah pada ru ban penerus pa pada kejela kum kita ru camdon la. Namar boleh ketiba yo lesi camdon jabiang. Lada kalong na lada kinya ta kata bentang ngatarai kini kali bo nabar kin hapsiu khajna. Plus sang ta kimna ban rum pat segi schedule area. Te kemut sin ka abu hang tu katu ke hima lani katu ke jaka kitu ki ban on profit nak kinong song jong katuru kejak kanunu kejaka sisin wa parking ki kali bawa na barang tu ti trash nong tu yo menya kamai kimia ki eksar tantang sor selong henry ko kolong menta pada kanriam penar bhaiwar udai jaj benreu bayar kemengi ong habukut ngi ya kudup itang yodo ya kudup itang ya khandailat ndon lat kejaka kamai segi pat kiri Asyik bagi jakal di. Namar ba ka government kami le ban penyar ya kata ka township. Kami le ban penyar ki township. Ka jingbam yele ka government kalong ba khnyap dah. Apa khnyap kamu her yo ka. Ti lada ka government hi ka yele ban ong ban penyar ki township pa ba kuaso tu ban nasar. No nasar ong na thi nasional wan haju do. Dali su sor haju do. Te kan eu bang kai bai kali sedu sata. Kum kita i berkhat. Te bat khamtam kumngi po maulai ke belahe belayar balai te kimonra tang kumia ka smart township lade monra ya ka smart township apa mulai sin monra ya smart township apa mulai kamu sibun ba ki kam ban ai kam ai jam no mulai lada mentawon ra tang kumia ka wei ka mall shopping mall apa mulai ka bahe ngatrai ka no hajar ban yo kam pat no mulai hang to but ki berkhoi la solve problem te solve problem Tikum kita ke ibrah kamdan. Mantangnya pai kum saka education policy ru. Ke education policy ke jongi memanta kami hak su. Ngila dei ban streamline ya ka, ngila dei ban penthama ya ka, da kat kum ke jingya jong kapor. Namar ba kum kalong hadu menta ki khna samla ke jongi ngiju ya kendo ki subun haki degree jong ki jing pule. Kat bah ka bukut ndon kam don jam. Henry lada ki penbet bah kamu nadu kelas 10 sejrong unu samla nani unu khna ubapuli ubadan hak unu kasap kamu alai be dik tikilan sin alai tikilan kamu hak bukut kelab yo kam yo jam kadan kum kanuk samanta ka civil hospital ngidan henry lada do pak tigi mesin po civil hospital umdan nong tre mansna ban repair ka kum ki MRI lani kum kini ki banle radiation nak banta kini ki bapang mo pang kanser ni kita skin lada kido gitu ki mesin ru hap khot bri wan bar teng hap wan ki bri no dali nakal kata Mumbai banwan snai ki mesin hang ni te bali te mbu kum kita ki lat ban ong ban ai kata kajing hikai nang tahu samla kum ta kanunu ka skill ka bu samla udan tamdan nak ni ngingi sukut bet habukut BA become BSc MSc terter
lad nang ta mendan ye te la de ban channelize ya kan ka education policy hai tai ban ta ba pe kat kum kejingat jong kapor na koi kapor sa koi pat man om sakut bi tahaju mi ha kum bolong ye ka constitution jong India kan o sensu kila amen ya ka ndai baki klam amen namar beli kalau kat kum kejingat jong kapor tekan yu ini po jalame kele ru bangin channelize ki berkhat te ka ju ong ka tien ma ba tang hitu gi breu badan hamadan nei ba sothu ba ki ba yo experience dei bani be song ka shuki gen te phi phila imma surok ma rai phosnam kum no nya kali phi kan du kala tu ru ya ka mai je phi phila du ka mai na mar ni jing dang kali ka bajor ase phi kham sothu kham ba ma phi ka dau jong jing dang kali banya ki breu gi ba song ka shuki gen tu dakino gi lat lenti le se bangi la ban weng ya ki ni gi jing dang kali sor shalong jungi ya kata hi nagaliang we po we breu bobo ya kanunu kali kira ada masuk tu lupa kaan lah don lara batai syai hak Central Motor Vehicle Act ba syua pentit ya kali pidem pentikna syua ka jakaset kata kadi benkong pidem pentikna jakaset lara pimbiang ka jakaset kamut pinum la pentit ya kali Henry ku makalong menta pada hang ni pok jela jungi kei ba pelong ta kimju check ikum kita ki pini ida lagi jong kikman kam tam lile pina ya itu kisnong ki ba kam rit lile ngai se perkhat ya di simet teng da kum libu breu se ki jaka ba kam long kim ni surok don ki penyang kali be surok nga se kali kinong ya ki nong song snong haginu nu kisnong bang apoi kum kita ki jaka ngong sebu kong la da dei ba pang be stom per mer ki penyang kali kum ni pok surok kami dik trai pi laskin nada kan don kanu ku jingjia plu yeng plu sem kan wan rung tang fiar bigit kan wet kini kali kan ini ngong kaman ra ke jing jenjar sepi ki kata kan ba ke ba sem jing ya bak sarkar jungi kampet namar beli kampet bakam tip lada dei bakat tip la dei ben lek kakam dem dei ta shoban the de kali ngi dem pentikna ke jaga set henry hangi pat hang ni ndon kam pentikna ita ki berkhat the be kali register be kali kan man we bro la menan san rupli kali hak bukut manu bakret yang ni ke traffic congestion hang ni Shillong dei mangi ngam keno yeno dei manga mapi dei lang maro kipai ba hak bukut sok pudung mano utu bam don kali pa uba chupanan kam hok be di kali kamai ka chabalet chabawan kata ka dei ka failure na kaliang government mo kata ka dei failure na kaliang government da ka ba kam sim na page ikin kita ki rules kam sim na page ikti ki act namar la dale kum ta yo kakta itu ki perlok he spa mo yo kakta itu perlok spa umur man thit kali biang jaka set ndon su te kumut kawan on ta henry ngis ngau don bok pat ba nagal yang kajongi ngi sai pensai pat ba ngiong ba la kuno kumno phi la de man ada complain tang so ada complain la do pat ba ada complain se la ni ai da FIR sa po ki nearest police station la ni hakut ba balai ki breu ki miran jaka set kali penyang po sorok tang mulak hut kinwan ki motor vehicles inspectors ban check la dalap siap hukum kita ki laban su penduk no itu namar balai ke di makihi bi wan rai congestion kabar kolong ba lada ka sorkar menta kan bu ya sibun ki parking lot kataru kan wara ban pelat ya ka congestion mat kabalai ka ba kham kongsan kolong ba kham tam ki commercial area mo haki commercial area hak jingisa ya ki private vehicles mlisu ban charum ala be commercial vehicles namar ba kaya hap katkum ka kerteng mo la commercial area kan rung na commercial vehicle sekiwi jaka kila banyan henry kum kolong menta pada pinyi haki commercial area bon kali kamai ne bon kali private mar kham tam pinyi kum segini tansor laningi bangyat keleng la pendon kambak laru wat ye kali sarkar kum ki private vehicles jong kanunu kolong yeng nak banta ke duty jong tu ke yeng te habakut mano bon rapat ye kata ke di makihi gila kisngau bangilong halor ngim salia yono man pen blok lu kat bangimon habakut syak kena bit kali kamai kata ka dei ba
Ti lada nakaliang jong ke sarkar kaban simti lani manu ban simti lada ngam poi sa kathong ru ngam sui namar blai ngamla ban thek spa sisa namar bang ngaduk kuma thek di kiwe kidi ban le ban channelize lut ikini ki berkhat kidi ban frame ndai long le no ba phin bu ka ye ki additional public prosecutors long le no ba phin bu kai ye ki public prosecutors dak ba borom ye ki mo kinong ye sajan mo ki lawyers ki jong ke sarkar long le no te ba phin bu ki tu la da phim nang panon kam hinre la da phinang dan panon kam sa ki simbol ong ba ki de kita ki pilih sarkar mo la da phi ong wi pilih sarkar panon kam ye ki kumno kono ra ki an hinre kum kolong haduk manta pada mendan i kita syukur be tang kali ing ya breu syukur be tang kali ing khawai syukur be tang jing samnap sam kambar sam tiar sam tarah snong hatau kum kita ki berkhat henry ngila de kim ki pat baru manta kila di man start kan kum kitu ki berkhat teng mong ainap yu senrang hatu senrang kudup khon semua den ngi haplong critical mindset ngi haplong critical mindset kan diat mentan sam kambar menta ayu senrang breu to ngite bo senrang don kam hi kambar ban ong man hapor thia pardam henry ngi de man perkhat soy kami kilong kami mo ki ban kudup khon kum kita ru kamdan la par ai teng la dem perkhat soy kami ki breu ki ba kup silyang sam silyang kum kita rum don la su ai tangi kinu ki bolong ki de ki dai hats ki jong ki kata long mengasik ngayui dalam ki jong ki mat ting la dem change soy kini kum ka MLA scheme ru kum song no hajin sha don ki papang bastom kalong yeng kalong sam ka basik isem jenjar sebab palat ling ba ka MLA scheme la de ban pentrai kam mo man safe ya kan unu man sim brio hentai kum kalong hadu kan menta pada ML scheme ka syukut tang hak basna footpath sna ni kita hentai kitu i berkhat ka kam sna surok kam sna footpath sna kiwi kalau ka jing start jong u legislator ki ba ki jet ma unwan ra de we ka scheme de yakni ka ML scheme pada udah man pe iklong yeng long sam ki betul kata kadi belum clear hentai kum balong hadu ka menta pada mlon bukum kata but unu ML belale kata ngatrai pi nong tok khabar pi khamtip khamhai kata 40 don nong le kata to shwa ban put kod dei te kidon bun ba sha ki brio ma ki ba nang ki ba start ki ba pro ka jingmut jing perkhat jong ki ma tamba kimnot ban mi shakmat bin le ki ka election gen tai pi le se pla de we ne ki duk sa ban yalam lenti ma yaki ban i bi de ban mi shakmat ni khun dam tabakin penurlong kita gijing angnur gijong ki ma wat la kim dan gaspa ka pho kai ka khubor se ki ba fin ai matakin shaki samla nam ki long ki ba shlor ban mi shakmat ban yele election kumele ma fi haka bide wa ta jingli menya phai yang satu shakmat ban ngal ande kan sai ba kan de kan nuksa na ban ta ka molai constituency da ka jingmi ku jonga ngang de bru songwai haka yeng jong ki jat sok me hi hang te pok tam sar tang ar kam ra yeng kade ka nuksa ka ba yo ye ki khon samla ke jongi la da si sin ba ki la byang hi ka dan puli ki la i jangai na man ta ka jai ban rio ki ko ban sakri kham janai su ye ka jai ban rio ki de ban mi sakmat ka san hi ma sima namar ban sukut ban si hla tang surok kambyang tang kata kata ka de ka ba nga kren ka ba sha nga ai ka man sim namar ba kum unong song song jong kri india ngi de man sim ye ka ni ka hok kani ka de ka nong ganti ka jongi ka ba ngila ban pen pau ba kim de ban leran kim de ban red ya kanu ka jing sisa ki de ban mi sakmat ba kum long mangarum tang nga mi sakmat halor ka jing janjar ki ba nga mat nga mi halor ki mat ba ki isu ka jonga ba ngai ba sarkar ki bala let no san pos nam ki ba mensua ba kim sim lai phai kmat yang ki baduk ki barang de kata ka de ki ba nga phai nga sami mentaru kalong bang ako ban phai kmat sigi duk sigi rang di ki jongi ngam ko ban ong bangan long kenrat kum malalong teng kiwe hending kang kum sakri kan yai long kum sakri katung la sakri na kabanta ke imlang salang mo ngalong kum social workers hagwi de kam nya kali ni kitai ngat kajing sakri jonga kalong kampat biang ngadon kam ban ong bang ngan hap sakri hang tei hapo kabor ka bangadon ban tengkela ya kinu kijing ke bangi kum kiri-kiri ngi kendo bat nga ai man sim iwe pe iwe ginong song jong selame kali ya makim dei ban leran kim dei ban ong tong bodon spa ula ban le bom don spa kum sulong tang ki berni nyat kejat ani kum ki kha ki ban su pen phai
kat sebab be kelir kam la ban long kam ta ngidi ban long ngam jeliu kum baong kaktin mo boro ubri basta manu bala ban lada kompli kala kum no la ban keren kum kita ki berkhoj kalau bangi ngidi ban yaya kan kita ngim de ban suhun te ngim de ban suhun da ka ba sim nuksa shwa yang amanta nakaliang kamolai konstituensi sim nuksa shwa yang ba ngadei nong bala meski sedemit nganut ban yaya kan ni banta da ka ba ngai la yui ba da ka ba khrem rit khrem tieng khrem si tangka khrem spa khrem pho ngalet ngawan ru teng lingalet bi de kali kamai ngam leran namar balai ngayang halor kahok bakajing sisa kahok bakajing sisa kari ne am halendet jong kasot kari hadian ka hukum kari hakilai fu armau siang jong beli trai kenrat nong bu nong thau hakabangi ngi hapsani abe hu beli trai kenrat nong bu nong thau masih kentin kahok si belai kapap kaklam kadai hang ta kan lada ki pajwa nong mulai rum ta kim dei ban sngap ye ki jingya kawang ti hang liang tai hang dei ki di lada ban phai khman no manta sakau da ka wei pat san perkhat kum kin nong mulai da ka bangi layai mat ki ju dan ngi layai mat ya ka ka bangi ngi lai kendu unong mulai bastat ukam tip kamha ngali ngasulong tang unong sandur manta ban peni ya kunuksa naga jing kamai barit ijonga ngami sakmat banyak khoni kini ki baro toh kalau jerong jing keren jongi trai klap biang ka por ba ngan perkut noi kini jing keren sai sin pan ai kublai ya ka por ba pilawan kini studio jongi banyak ikren ya kita gimat ki ba ngangi upaj ba unsap jing keren jafi sin pan kublai sibun ba kublai sibun